Nga ai khublei ïa phi lang baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ai nguh ïa U Blei kane ka sngi ha kaba nga ïoh ban wan sha phi lyngba kane ka program. Bad nga shu kwah ban ong khublei shibun kane ka por jong ka jingpynlait por ka jong phi ban sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka kular jong ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi na ka bynta jong ngi lang baroh, kata ka long na ka kitab Salm kaba 46, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne: U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. Ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. Ngi bunsien ki briew ngi long kumne. Haba ngi don ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingim, ngi pyrshang ban wad jingïarap shuwa na ki briew. Mane ngi pyrshang ban leit sha hospital, sha ki dawai, namar ba ngi pang ngi shitom ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Khatduh bunsien ngi leit sha U Blei. Kata ka jinglong kaba kham bun, kiba bun ki briew ki long kumta. Ki shim ba ynda kim don lad shuh, ki la mad jingeh, sngew kumba ym don lad shuh, khatduh ki leit sha U Blei. Hynrei hangne ka ktien ka jong U Blei pat ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jynjar u dei hi U Trai. U dei hi U Trai uba long u nongïarap uba syndah eh jong nga jong phi. Hooid, ka long kaba dei ba ngin wad jingïarap na ki bahaïing, na ki paralok, na kiba ngi ithuh ithaw. Ka long kaba dei ba ngin leit sha hospital ban ïoh ïa ka jingsumar. Ka long kaba dei ban dih ïa ki dawai na ka bynta ban ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka met. Tang ba to ngin tip ïa kane, ba ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar u dei hi U Trai. U dei hi U Trai, uta u nongïarap uba syndah eh jong phi. Ka daw phi hapdeng jong ki jingeh kiba kat kito kiba phi don, leit beit sha U Trai. Nyngkong leit sha U Trai. Wad ïa ka khmat ka jong u. Dei bha ïa ka jingïadei ka jong phi bad u. Sdang ban ngeit shisha ïa u da ka dohnud ka jong phi baroh. Sdang ban aiti shisha ïa ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist da ka dohnud ka jong phi baroh. Namar ka jingïarap kaba hajan eh, uta u nongïarap uba syndah eh, uban wan ban ïarap ïa phi, uban pynlait ïa phi, uban pynkhiah ïa phi, uban tei ïa ka ïing ka jong phi, uban kyrkhu ïa phi, uban thaw thymmai ïa phi bad ka ïing ka jong phi, ka kam jong phi, ka lawei ka jong phi, u dei hi U Trai. U dei hi U Trai Jisu Khrist. Ka daw u ong, ngan ïarap ïa phi, ngan pynlait ïa phi, ngan kyntiew ïa phi, ngan pyndonburom ïa phi, ong U Trai, haba phi phai sha u da ka dohnud ka jong phi baroh. Ka daw wat nym duh jingkyrmen, wat nym klet ïa U Blei, pynban kane dei ka sngi kaba to ngin tip ba ka jingïarap kaba hajan eh u dei hi U Trai ha ka jingim jong ngi hapdeng ka jingjynjar. To ngin ïa pule biang ïa ka kitab Salm kaba 46. U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi. Hangne shuh shuh la pynkynmaw ba U Blei u long ka jaka rieh. Ka jaka rieh ka mut ka jaka kaba ngi ïoh ïa ka jingïada, ïa ka jingsumar. U dei hi U Blei. U Blei u long ma u hi kata ka jaka kaba shngaiñ tam, uba long ma u hi ka jaka kaba nangta ka wan ka jingïada, ka jingïarap, ka jingsumar ka jingim jong ngi. U long ka jaka rieh ka jong ngi. Ka daw tei bha ïa ka jingïadei ka jong phi U Trai. Haba U Blei u don bad phi, ngan ong ïa phi, ym don kawei pat ka bor kaba lah ban ktah ïa phi. Kumba ngi pule ha ka kitab Isaïah kaba 43, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: Haba me ïaid lyngba ki um, ngan long lem bad me. Lyngba ki wah, kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ïeng. Lymne ki thylliej ding kin ym lah ban jliah ïa me. Kata dei ka kular ka jong U Blei. Haba U Blei u don ryngkat bad ngi, ym don kawei pat ka bor kaba lah ban ktah ïa ngi. Kata ka jingpang kan ym lah ban pyntroiñ ïa ka met ka jong phi haba U Trai u don bad phi. U Trai un pynkhiah ïa ka jingpang na ka met ka jong phi. U Trai un pynkhiah ïa ka jingpang na ki dkhot jong ka ïing ka jong phi. Haba U Trai u don bad phi, haba phi phai sha u. Namar u long ka jaka rieh ka jong phi. U long ka jaka kaba shngaiñ tam ha ka jingim ka jong phi. U long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar kiba phi man. Bad shuh shuh ngin ïa pule bad nga ha kane kajuh hi ka kitab Salm kaba 46. U Blei u long ka bor jong ngi, ong ka Baibl. Haba phi sngewthuh ba phim don bor, phi phai sha U Blei, un ai ïa phi ka bor, un ai ïa phi ka bor. Ka bor kaba phi lah ban ïeng skhem hapdeng ki jingeh. Ka bor ba phi lah ban jop ïa u nongshun. Ka bor kaba phi lah ban jop ïa u Soitan, phi lah ban jop ïa ka jingsniew. Bad Lada U Trai u don bad phi, uei kein uba lah ban ïaleh bad phi? Na ka daw ka la dei ka por ban da phai shisha sha U Blei. Baroh shi katta phi tip ne em, ngi leh sting palat. Ngi wad Blei tang ha ka por ka jingeh, tang ha ka por ka jingjynjar, ha ka por kaba ngi manbha, ngi suk ngi saiñ, ngi koit ngi khiah, ngi leh sting noh bad U Blei. Dei na ka daw ka bor jong u Soitan ka leh donbor ka jingim jong ngi. Bor ka jingdum ka wan ban leh donbor. Balei ba kynrum kynram kiei kiei baroh? Da phi peit bha, da phi check bha, dei ba ngi leh sting hi bad U Blei mynshuwa. Te ka daw sa kynrum kynram lut, mat ki jingeh, mat kiei kiei ki jingjia ka jingim. Hynrei lada ngi jied biang ban phai biang sha U Blei ha kane ka sngi da ka dohnud baroh, lada ngi aiti ka jingim jong ngi sha U Trai, lada ngi buh beit bha, lada ngi tei bha ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai, U Blei u long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar jong phi, ban pyllait noh ïa phi na ka jingjynjar. Trai u lah ban pyllait ïa phi na ka jingjynjar. Trai u lah ban pynkhiah ïa phi na ka jingpang. Trai u lah ban tei ka ïing ka jong phi, u lah ban tei ïa ki kurim jong phi, ki khun jong phi. U lah ban tei ïa ka kam, ïa ka lawei ka jong phi. Ba ngin ïa pule bad nga ha ka shithi ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 6, ka ong kumne: U Trai u long ka jingïarap jong nga, ngan ym sheptieng. U briew u lah ban leh aïu ïa nga? Sngap, U Trai u long ka jingïarap jong nga, ngan ym sheptieng. Ïa ngin tei bha ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai, namar U Trai u long ka jingïarap jong ngi. U Trai u long ka jaka rieh ka jong ngi, ka jingïada ka jong ngi. U Trai u long ka bor ka jong ngi. U Trai u long ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar. Ïa ngin phai sha U Trai da ka dohnud baroh, phin ïohi ki kam ba ka jong U Blei kin jia ha ka jingim ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi namar ka ktien ka jong U Blei. Ne ka por ngan duwai na ka jong phi. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ha kane ka por ban duwai na ka bynta ki khun ki jong me baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por, A Blei. Don hapdeng jong ki ki don hapdeng ka jingjynjar, hapdeng ka jingpang, hapdeng ka jingkyrduh, hapdeng ka ram, hapdeng shibun ka jingpynwit, ka jingpynpep, ka jingkhanglad. Ba kin roi kin manbha, la khanglad, la pynpep, la pynwit da ki bor jong ka jingdum, da ki briew kiba shun ïa ki, da ki briew kiba leh sniew ïa ki, la pynwit ïa ka jingtrei jong ki, ka kam jong ki. Ki don kiba don hapdeng ka jingeh ha ka jingïadei shi kurim, ha kaba u kurim ruh u la ïeit na ïing, u la phet na ïing, u la leit shawei pat. Ka don ka jingshah lehbeiñ, ka don ka jingshah leh donbor, ka don ka jingshah ïehnoh, ka don ka jingpang, ka don ka jingkyrduh. Ki khun kiba Trai don hapdeng jong ki kiba la sdang ban leh sting, ki im bad ka pyrthei. Don ki khun kiba pang, don ki khun kiba jot ka jingim, don ki khun kiba ym treh shuh ban shah ha ka jingsharai jong ki kmie ki kpa. Shibun ki jingeh, A Blei, kiba ki khun ki jong me ki mad ha kane ka sngi, kine ki sngi kiba la dep. Hynrei ngi tip skhem ba ka jingïarap kaba hajan eh dei ma me hi ko Trai hapdeng ki jingjynjar. Ngi wan sha me, ba nga duwai sha me ko Trai, ba men wan ïarap ïa ki khun ki jong me, ïa baroh, A Blei, ha kane ka sngi hapdeng ka jingeh. Pyllait noh ïa ki na ka jingeh. Sei noh ïa ki na ka jingeh kaba ki ïashem ko Trai. Trai Jisu, A Blei, kyntiew noh ïa ki hapdeng ka jingeh, ka jingjynjar kiba ki ïoh. A Blei ko Trai, tei ïa ki, tei ka jingim jong ki, tei noh ïa ka ïing ka jong ki, tei noh ïa ka jingïadei ka jong ki, tei ki khun ka jong ki, tei ka kam ka jong ki. Tei ma me ko Trai ïa ka jingim jong ki, ka longïing ka jong ki sa shisien pat, A Blei. Trai, men leh phylla ka jingim jong ki, pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki ko Trai. A Blei, pynkup bor ïa ki da ka bor ka jong me, ba da ka bor ka jong me kin jop ïa u nongshun, kin jop ïa ka pop, kin jop ïa ka jingsniew ko Trai, kin jop ïa u Soitan. Da ka bor ka jong me kin ïeng skhem hapdeng ka jingeh, ka jingtynjuh. A Blei, pynkup bor ïa ki ha kane ka sngi, pynshlei ïa ki, pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid. Ba Trai, men leh ki kambah ko Trai Jisu, A Blei. Leh ki kambah ha ka jingim jong ki ha kane ka sngi. Don kiba pang kiba shitom, ka dei ka jingpang, da ka kyrteng U Jisu ka hukum ka dei ban mih, ka dei ban um noh, ka dei ban kynriah noh da ka kyrteng U Jisu na ka met ka jong ki. Trai, nga beh ïa ka jingpang jingkhrew na ka met ka jong ki, ka dei ban kynriah noh da ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga pynbna da ka bor ka kyrteng ka snam U Jisu Khrist. To phin long ba la pynkhiah noh ha kane ka khyllipmat. Long khiah ma phi kiba pang kiba shitom. To phin pynkhiah ïa ki khun ka jong ki, pynkhiah ïa ki bahaïing ka jong ki na ka jingpang ko Trai. Pynkhiah noh ïa baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Pynkhiah kran ïa ki, pynkhiah met, mynsiem, jingmut, jingpyrkhat. Don kiba don hapdeng ka jingtlot jong ka met, pynkhlaiñ lut ïa ki dkhot met kiba tlot ka jong ki. Don kiba tlot jingmut jingpyrkhat namar ka don ka jingkhia ka jingmut jingpyrkhat, A Blei. Kim lah ban ïoh thiah suk mynmiet. Ki khia ka jingmut jingpyrkhat, A Blei. A Blei, ki don shibun kita ki jingsngew sheptieng, kita don ki jingmut ki jong ki. A Blei, nga kren ïa ka jingpyllait noh da ka bor ka snam ka kyrteng U Jisu Khrist. Pynkhiah ïa ka jingmut jong ki, men ai ki ka jingmut kiba khlaiñ. Pyllait luid noh ïa ki na kata ka jingpynkhia jong ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingim ka jong ki, ko Trai. A Blei, kito ki kynjri jong ka pop, ka jinglong kaba sniew long ba la bthat noh da ka bor ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Long ba la bthat noh ïa kita baroh, A Blei, ha kane ka sngi da ka kyrteng bad ka snam U Jisu Khrist. Pyllait luid ïa ki khun ka jong me, pynshlei ïa ki, pynthymmai ïa ki, thaw thymmai ïa ki, leh ïa ki kam ba kyrkhu ïa kane ka sngi, A Blei. Da ka kyrteng U Jisu Khrist nga kren, ka jingkyrkhu ka jong U Jisu Khrist kan wan. Ka jingpyndap jong U Trai kan wan. Ka jingpynkhiah kaba kynja Blei kan wan. Ka jingpynthymmai noh ka jong me kan wan ha ka ïing ka sem. Ka jingthaw thymmai kurim, ka jingthaw thymmai ki khun, ka jingthaw thymmai ka kam, ka jingthaw thymmai ka jingtrei ka jong ki, ka jingthaw thymmai ka jingïadei ka jong ki, ka jingthaw thymmai, A Blei, ka longïing ka jong ki, ka jingthaw thymmai ïa ka jinglong, ïa ka jingim ka jong ki, ko Trai, kan wan. Ai ba kan wan ka kam ba, kan wan ka jingpyllait, kan wan ka jingkyrkhu ka jong me, kan wan ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki, ha ka ïing ka jong ki, ka kam ka jong ki, ka jingpule ki khun ki kti. A Blei, men leh ki kam ba kyrkhu ïa ki bym pat ïoh kam ïoh jam, ai ki da ka kam kaba biang, ka jaka ruh kaba dei biang, ko Trai. A Blei, don kiba don hapdeng ka ram ka shah, leh ki kam ba, ba kin lait noh na ka ram. Kyrkhu ïa ki, ko Trai, ba kin ïoh ban siew noh ïa ka ram. Trai, nga duwai kyrkhu ïa kita kiba kwah noh ban siew ïa ka ram ka shah, A Blei, kiba kwah pynphai noh ïa kata kaba, kiba ki la shim ka liang, kyrkhu ïa ki ba kin ïoh ban pynphai pat. A Blei, don ki pdeng kiba shah leh beiñ, A Blei Trai, nga kren ka jingïada, ka jingpyllait ka jong me, pynkup bor ïa ki. Don kiba pait dohnud, kiba kthang mynsiem, pyntngen, pynkup bor, pynsait bor ïa ki. A Blei, men kyntiew ïa iwei pa iwei ha kane ka sngi. Rah ïa ki, ko Trai, kyntiew ïa ki. Pyndonburom ïa ki, ko Trai, sa shisien pat. Tei ka ïing ka jong ki, ïashem ïa ka jingdonkam jong ki, ko Trai. Pyllait ïa ki noh na ka jingsniew, na ka jingpang, na ka ram, A Blei, na ka jingïashem kiba pynkthang ïa ki, pyllait noh nangta, ko Trai. Pynlong, A Blei, sa shisien kin ïoh biang ka jingim kaba kmen, kaba suk, kaba kyrkhu, ko Trai. Tei ka ïing ka jong ki, ktah ïa ki kurim ba kin phai noh sha ïing. Ktah ïa ka kurim ba kin ïeit la u jong u kurim, ko Trai Jisu Blei. Ktah ïa ki khun ba kin kylla ba mut. Ktah ïa ki dkhot jong ka ïing ba kin kylla ba mut baroh shi ïing. Pynim ïa ka ïing. Kyrkhu, A Blei, ïa ka longïing ka jong ki ha kane ka sngi. Ïashem lut ïa ka jingdonkam. Kyrkhu ïa ki khun, kyrkhu ïa ki kmie kpa, kyrkhu ïa ki hynmen para, kyrkhu ïa ki ksiew, ki pyrsa kurim jong ki. Ki dkhot jong ka ïing ka jong ki baroh. Kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Jisu Khrist kan pruid noh ha ka jingim jong ki ha kane ka sngi. A Blei, sumar ïa ki, tap ki da ka snam jong me. Nga aiti noh ïa ki kti Blei ka jong me. Ha kane ka sngi ïalam ïa ki, sumar ïa ki na ka sniew, ko Trai. Nga ainguh ba ngi don ïa me U Blei uba long u nongïarap u jong ngi, ko Trai. U Trai u long u nongïarap jong ngi. Ngan ym sheptieng. Ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jynjar dei ma me, ko Trai. Me long ka jaka rieh jong ngi, me long ka bor jong ngi, me long u nongpynkhiah, me long u nongkyrkhu, me long u nongïoh kynti ka ïing ka jong ngi, me long u nongtei u jong ngi, u nongpynim jong ngi. Ngi ainguh ïa me, ngi don ïa me, U Blei uba na syndah jong ngi, uba ïeit ïa ngi, uba pdiang ïa ngi, uba leh ki kam ba ha ka jingim jong ngi. Ngi tip skhem, ko Trai, ka jingjynjar ka jong ngi ka long shibun, hynrei ma me men pyllait ïa kita baroh na ka jingim jong ngi. Ngi ainguh ba ngi don ïa me, U Blei uba don ba syndah hapdeng ka jingjynjar, bad U Blei uban pyllait ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga ai sha me ka burom, ka jingïaroh. Trai, ring ïa shajan jong me, nang pynsliang ïa ngi ïa me. Thaw thymmai ka dohnud, thaw thymmai ka jingmut, ka jinglong ka jong ngi, ko Trai. Pynkhiah ïa ngi met, mynsiem, jingmut, jingpyrkhat. Pynkhiah ïa ka ïing, pynkhiah ïa ka jingïadei, pynkhiah lut ïa ngi ha ki bynta baroh. Kyrkhu ïa u paidlang jong me ha kane ka sngi. Ha ka kyrteng Jisu Khrist uba Nasaret nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Wat nym sheptieng, wat nym rit mynsiem. Haba phi ngeit ïa U Trai, phi tei bha ïa ka jingïadei ka jong phi U Trai, U Trai un pyllait ïa phi na ka jingeh, ka jingïashem ka jong phi baroh. Bad phin ïohi ki kam ba ka jong U Blei kin wan jia ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka jong phi. Shu buh beit ïa lade, buh beit ïa lade, ïeit ïa lade, bad kylla ba mut, bad kiar na kaba sniew. Ïa ngin bret ïa ka jinglong basniew, ïa ngin beh brai beit sha kiei kiei ba kynja mynsiem na ngi shakhmat. U Trai un leh ki kam ba te ha ka jingim jong phi, ka ïing ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Amen.